Na Rympei U ka channel nam taki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uwei ulong kapa ubalong ru kumu shipai bala shong thai ubadan ripusan snem karta ubala tip ru kumu es vijayan ula sngewbha yakat jaka jong u kaba sauklor tengka shaka arul migu renu gamlam aman mandir kabadan ha tribunan malai district jong ka Tamil Nadu hadin ba ula sha iehbein haki khun jong u laong ru bagi khun jong u kila iehbein u kumta ula rai ban le kumni uvijayan ubana Kesabapuram hajan arani unang ya jengai bat ki khun jong u hakabaya dei bat ka jing ai pateng ïaki jaka baroh kadang mi kisni nang jor kata ka jing jengai bat ka jing iehbein jong ki khun jong u halor kani nakadaw ka jing sngosi kula ra ru ya ka kot jaka hakaba ka wei ka jaka ka ba lai klor tengka bat ka wei bat ka ba shi klor tengka ula ai shaka mandir ban ai sngewbha ïaki baroh hadin kanipat kibahaying ilawan ban wat ya u baroh ban wat ikilat bakumno makin yo biang ya kanika jaka haka arpusau tarik haka por banyau ya kapisa balayo sngewbha lani kum kata ka donation ham mandir la lengok ngan ki batrei haka nika mandir namar kim juyo I ya ka kot jaka haka bakat kum ka Hindu Religious and Charitable Endowments HRNCE department kala shemru ya ka shiti balai sngewbha ya kanika jaka u executive officer jang ka mandir silam barasan ulong bakani kadai kasin ka baningkong bajia kumni baroh ula pensyai ba hababu yaki kot kisla haki jaka ba ai sngewbha kabam penlong ya ka mandir banlong tra ya ka jaka nrai ka badan kampat ban register ya kanika jaka bat kanika jing ai sngewbha khanang banlong kabam deko hakmat jong ka ai katkum balong menta kini ki kot kisla kidan haka HRNCE department baroh kidang ap ya ka rai na ki he nakadaw bakimla ban pen phai ïaki lada embod yaki kendon jong ka ai u vijayan ula kren da ka bashah ba un register no yakanika jaka haka kyrteng jong ka mandir bat un nam randin chu nakanika rai ka jong u